Hadirin baka sarkar jela kelas shim ya karai bakin sya ya ki Khynnah Skul kelas 9 hadu kelas 12 bakin ne ya kendu ya ki nong hikai na benda ki jingerap ya ki lenong kot ki jongki ka RiKhasi channel haba kala lelum khubor kalap babon ki skul ha ki nong ba shalong ki theli bet bat ka jingwan ki Khynnah Skul ru ka Duna Bha la no sa tang ka tu ka ni ki skul ki bala sakhi ya ki jingwan ki Khynnah Skul sha skul ba ki jingwan ru ki Duna Bha la rakhen ya ki jingdon ki Khynnah Skul ka RiKhasi channel kala yoru banyak keren bot menteri ka puli ka dangli jong ka jela uba lakmen remui uba la yatu ba ka jingwan ki Khynnah Skul sha skul kamdei ka jingpen bo jong sarkar ba ka shong e ha karai jong ki mi pa bakin aya karai lakin lek ne am skul aba ki Khynnah kile skul kum no ki interact bat ki Khynnah skul ha kan no kador kadai maki bakin de ban pe den ta kadau kalong ba kino hikai bak ki Khynnah skul banda kila yo ya ka jingbit naik week pa bande saskar ka kino hikai hang to ki de kin le ia berengkam kuno ban interact bagi Khynnah hakan no kadur ya kata ngamla on phile pintale kunde uba lakmen ulak kentu pat ya kinong penya skul baki de ban but renti ya kendon ka kot ka khia khamtam lei ban pet ya ka jing penya jangai iwei ni iwei i Khynnah skul bat kiwei de ki kendon kum ka jing pen biang ya ki jaka sai kiti ne dawai sai kiti harengkat ba ka jing deng ya ki mask ka main concern jangi kalong ba ka protokol ka baki haban follow kidi ban follow nang ba kanung ta ya ka ko ka khia jongki Khynnah kata ka de ka main concern ka jongi ka ne ka jing I love jongi ka de voluntary ya kino ki skul baki de ban baki no hikai ki de ban don but ladaki Khynnah ki le ladaki ki pa ki sha bakin yo jimen toy